Hangnengin ya pet ya ki aset selani kita ki jingdon jing em jong ki MLA jong ka state Meghalaya tingin ya sedang na iba medba lengdo agaba ka jingdon jing em kalakot syaka chispa saupon riu point lai pui crores iba medba lengdo ide na ka party United Democratic Party lani UDP but bobut hangne ide iba Methodius Dakar na ka HSPDP ba ka jingdon jing em ka jong I kalakot siya ka sanpusan point chipo crores but but sa iba snyo phalang dhar jong ka party NPP hakaba ka jingdon jing em ka jong I kalakot siya ka saupsan point lifesan crore nang ta but sa kalok jong uchip minister u Konrad ke sangma kata hakaba ka jingdon jing em ka jong ka kalakot siya ka lifesau point khatway crores but kumjuru but sa uba Renington lengdo tongkar but kumjuru u Dr. Mukul Sangma hakba ke jingdon jing em ke jongki kalakot syaka arp khnai point sanpusau crores but u Dr. Mukul Sangma ula don ya kata ke jingdon jing em ke jongu kabalakot syaka arpu pra point arpu crores nang ta but chisu sa u Coming one Yembon kata na ka party NPP hakba ka jingdon jing em kalakot siya ka arpulai point prapsan krur nang ta syusyu ubud sa uba sostenes sotun na ka party NPP hakba ka jingdon jing em ka jongu kalakot siya ka khatkhandai point ribu khandai crores syusyu ru bud sa uba lakmen rembui na ka party UDP hakba ka jingdon jing em kalakot syaka khatkhandai point khatkhandai crore nangta sa uba Curtis R Marak na ka independent kaba ka jingdon jing em kalakot syaka khatpra point nyop khandai crores chushu but sa u Alexander Laluhek BJP hakaba ka jingdon jing em kalakot syaka khandriu point khandai ponriu crores tedin iba Alexander Laluhek but sa iba branding es sangma naka party NPP hakba ka jingdon jing em kalakot syaka khandriu point not iwe crore but sa iba Charles Pengrup but chief minister u Konrad ke sangma hakba ka jingdon jing em ka jongki kalakot sya ka khatsau point sanpunriu crore jong I ba Charles Pengrup but khatsau point not san crores jong uba chief minister lane uba Konrad ke sangma but syusyuru but sa uba Shanbor Shulai naka party BJP hakaba ka jingdon jing em ka jongu kalakot syaka khatar point prapusan crore but sa u Preston Tensong naka party NPP hakaba ka jingdon jing em kalakot syaka khatar point arpukhandai crores but kumjuru u Dr. Mizar Rehman Kazi naka party TMC hakaba ka jingdon jing em ka jongu kalakot khatway point khandai po crore nang ta but sa u Shakliar Warjri naka party HSPDP hakaba ka jingdon jing em ka jongu kalakot syaka khandai point lai po crore but sa u Sanjay e sangma naka party NPP hakaba ka jingdon jong u kakot khandai point khatlai crore but ka Miami di Shira TMC ka jingdon jing em ka jongka kalakot pra point pra po pra crore ti hadin ka Miami di Shira but sa uba Pius Marwin naka party UDP ka jingdon jing em ka jongu kakot pra point po crore bubut sa u Dr. Celestine Lengdo NPP ka jingdon jing em ka jongu pra point khatlai crore but sa u Damanbai Lamare NPP hakba ka jingdon jing em ka jongu kakot san point sau crore but sa u Balajit Kupar Senrem UDP sau point prapu pra crore but sa u Kevin Meguel Milim NPP sau point new pulai crore nangta but sa u Thomas E Sangma NPP haba ka jingdon jing em ka kot sya ka lai point prapulai crore nangta but sa u Marcus N Marak NPP haba ka jingdon jing em ka kot lai point new par crore
nang tabut saka Santa Mary Shela NPP hakba ka jingdon jing em ka kot lai point lai pui krur hadin is Santa Mary Shela but sa iba Matthew Bion Star Kurba na ka party UDP hakba ka jingdon jing em ka kot R point khandai pui new krur nang tabut sa iba Meral Bon Sim UDP R point Prapsan Kurur bad iba Charles Marngar NPP iba ka jingdon jing em ka kot R point Prapasau Kururs. Tingin saya continue learning saya peteng biang ya kini ki jingdon jing em jong kini ki MLA jong ka stin Meghalaya ha kui pade ka parts ne kui pade ka video